te to hagan ka por kulong ha ka biede bat kan ka kam du yong apo mikalia katukan ni ha ka jing lum jing tip bat ka jing yo jing tip jonga ho nya de bri bat tre du yong mo nadu sne mar jar santer ka nadu ba ka supreme court ka pat khang kadaw kolong ba ka supreme court kala khang nadu benai april ar hajar khat saw kumtu kumbang lieti baro te hadin nang ta pade baka sarkar kala persang ye kitu ki bompat yo theo yo du yong ban pha lately assess theo biang yo du yong gan haus ne mar hajar khatra te tang hawes kasihil hatus ne mar hajar khatra ki baladep assess ki long ba ars pa sop sanmut kapoi kumba pralak dunai metric ton Natala tinggi Kenya ka state kalong ba kapoy haduk lai po arlak metric ton kabakan top ijan tia hill district nang ta west kasi hill district nang ta karobat sawah kasi hill district te kaba penlong pade kalong ba ka asisten noston ya kaba kala yale ban pelajo duyong hapo supreme court te haka lai tarik benai Julai arjar katundai ka supreme court kala pelai kisah yo duyong tang ba kajing kalong ba ka supreme court ka bitha rangkat ki kendon ki ba haduk tata kamlong kumbalong mencuat nam arajar khasan arajar kantriu khat nyomo khatra ka NGT ka pelai yo duyong ka bitha sarkar ka ong isu chalan no itu trai duyong tika sarkar ka isu chalan te ladak aipor lai benai tingle yo kit lai benai da aipor sop nai le yo kit sop nai Hari hadin war hajar khat pra bakas supreme court kalai hagalai ta karai hagalai tarik benai Julai arjar khat puntai kabitha bayodu yong on di no da kakol India bat om de jang bandi da kakol India rei ban pha penbiang ye ki kendon ki jenit ki jenat hang to ki balapun sertap bat de hang ni kalong ba ki pai ba ki trai do yong kim lai su ban penbiang ki kendon jong kakot kendon jong sarkar Badai kata kadaw na duar hajar khat kendai hadum taf nem ar hajar ar fiasa kot hajo chejo te kadaw kolong ba kakut ne ka sarkar ngim ratip hadu kata ta kolong ba lapen bun palat ki kendon lapen long yangi kum ki company ngim de ki company ki baladon ki expert ki baladon ki lawyer ki ba pe ki kot ki sla ki ba biang ngai ngi de tang ki no kendong ki ba ya meno ngi trade yong mo ni trei chi kaliar kali chpau kali ni dino kaya kumtan rei menta hadin baglawan ka bitha kana supreme court mentale le kalawan sa ordat ng high court te kini ki kendon ki de ki ba ban hable ya ta ka distan ban hable saya kata ka mo nadong hadong ki kot ki slaki hable ta ka test report of call kataru hami khalaya amla nila lagi kandu apo di directorate dia marang ter kimla ya kane ya kanero hable na kuati tenalor ka junglot ka babon kalenti ka bakalan tede kata kadaw ipai ba hadum tak biasa kot ka sarkar mentaw snem ar hajar ar puar kalalek ban reses biang ban theo biang ya duyong ba yo lese tu ar hajar khat pra u donem don su mo te lalek theo menin lak hadu benai ta November te ka sarkar klele istam balit theo biang kadang yo tang ya ka west ka sihil kadang don duyong hadu saulak dunai haga jing yu i jonga te hanneru la pha pen biang ki kendon kad hadu pai ba hadu takim la chu ban le komong no teng la chu ken kot dia kat bejia long kat balong lada kim ya tu ki benut lada ki ya tu ka de hangne kalong ba ka sa kot to de kata kadaw ba kasami kani ka jing keno banong ba kadon kani ka kani ka jing yati bean lani kata ka jing khayi bean kala pandon kala banum don kata namar ba hakani yu jonga nadu arja kata hadum tala prasnem kani ka kam la ka biete ka mining ka biete jing penyajiu ni ulstop kala kalan coba pelat de kata kadaw ka jing du nong bat ka jing sakut kani ka kam kala long kum ni kum bakalong te kerkum ke bang itip hakini ki penai pala dap baki don kato kedengut ki balayo ya raka mining license nak tabanti duyong te kerkum ke jitip jong pi hato kini ki bayo mining license kila hadu lano kila la kinla man pentrekam
hakaban ti yu du yong. To sepang kan ni te nakaliang jo nga bandayo jing tip 100% ngampat yo. Namar ngarung la don jimut ban le ka maining. Ten rei ka jing e ka long bang kini ja ka trade yong kim dei ka kandau jongi. Ka dei kandau jong kini try kandau. Ten namar kata kadau ki babun ki ni try kandau kim la ban ai ka NOC ka ba mo ka ba biang. Ten rei kitu ki bala yo ban penkre ka ni ka maining ka long la kanom duna la kanom nu ka jaka ka pada duya ka de banong cispa hektar. Cispa hektar kalau kilometer by kilometer. Kalau takambut kelapoi cispa hektar. Te komnya kita ki kuari ka bamot ngatrai ki nong tredu yong ka bamot 100% kim don ki badon kuari ka mot cispa hektar. Don ki be don tang mo 1 meter cispa arspa meter kumta pai ba luklak de ki hajar ki don kumtan rei banong bandon kata ka cispa hektar ka bamot kendai pau 100% na ka cispa kim don to kini ki bala penkre ya ka mining ngayo i ki don ki bala penkre gom hang theater yak hawai de ki bala late drill bat layatu baga jinglut tang hak to ka drilling kolong baga dunai kan rup sampau rup polak mar 100,000 ratusan hajar simetar tangga by drilling hapan drill kumno cispa arpo metare tenang ta saka clearan na forest saka ni katai kalong ba imat kini ki balayat menta sawot san ngotro kinang hapan ya kendu i gilinti ki babon ki bajuat ki baklandu ta dei kata katau bahadu menta kini ki bale ya kanika mining gen kimpat poi hang nuru hadum ta kimpat yo ya kata ka ansar kain bala dep la ne bala seisok la ne bala penjajau te kumbalong ta ki i jonga ki bale mining don ki bala sange no steng lentiru nomar ki than ki lan than ki kam Te he ka khadu hakajing yu jong pi kum u teman rurang ba lada ya kaneka jing salan do yong kanlong kumnis kumne ka ka banjia ya ka jalan ini maka pajba hadu kasor bat kiwe ngayo i lada kalong kumne chukumne te ka bomot ngala stom ban batai kalong hakajing i barit jonga kalong ba menu ka sarkar ka pentelun penyaji ki kam ki jambar khot lada de hakan ko department rei menta imat ba la kontrol la lale hida ka kot ka sarkar ka kelalong no penban kum ke ejen te lada kalong kumne ka penlong yo pajba bomban se hateng uthom ya kasang namar ka jing kerdo ka jing dabram nang tadon ki nong trade yong mo teng ba ban paskur ban keng skur ki khon kim la chu nata ki jing e babun banta te gamot hake jing i jonga kalong baka sarkar ka du ya ka jing mentoy jong sarkar mo ya ka tak la ne ka khajana bat pajba ru ka penlong ya pajba de bom ban se ban le ya kanu bom dei ban le namar tang na ka da bom don linti chu long ko paset ko ti ko te haki snem di bla leit no menchua kalong ba ka sarkar ka penjaj bet ya ka chalan hai tu por le ka chalan no poi lai hajar so hajan citrok te chipau ton lag no te kakam ki isu chalan ka yaj bet kakam ya kidu yong ka yaj bet ka khot ha pai ba ka khot ya sarkar ka khot mentana do bakawan kan ne ka jing order na ka khot ka wei hadin ka wei ka sarkar imat kam la chu ban pentelun upai bar umla chu bi ban pentrai kam dehang ning ya sa soin naduar hajar khat ndai ba supreme court karai hadum ta ka chu sakut ne lais nem tam dengan ong do chu